Kajing itu kana sepang ki arngut ki si samla ki badai la kajong kari. Don gawe ka samla kante ke badai na India. Ka kemi bat ukpa jongka ki syong kisa hari Amerika. Kun jongki kala he alasan syari Amerika bat kadang pule haka kelas 12. Kane ka samla ka kerteng ka Romi. Ukpa jongka Romi uday ubriu barus pa bha. Sa India ru udon ki parlok bat ki riu he sudah. Bat sa Amerika ru itu bha bat ki riu he ruhan mar uday ubriu barus pa. Ka Romi bat ka kemi jongka ki kwa banwan sakai sa India. Enda kilawan sa India. Ka Romi ka kwa ban pule no sa snong lajong mar ka sngo tenat. Ka kemi jongka Romi ka lafun ni ukpa bat kala yatu bat ka kun jongki ka kwa ban pule no sa India. Ukpa jongka Romi ula ong bangan fun ya uparlok jong u ubadai u principal ban sya ya ka Romi bakan pedang ya ka jing pule jongka hasnong. Bat ka Romi kala yo ban let kelas hasnong. Enda ka Romi kala let kelas katno kadap ka jing kemen mar ka dai hasnong lajong. Barok ya sngo tenat ya ka Romi. Ha kata ka college pa pule ka Romi don uwe usamla ubala yapmat ya ka Romi. Une usamla ukurteng u Kelvin. U Kelvin bat ka Romi ki syong ha ka juk ka kelas. Dap kumba shi teng snap ka Romi bat u Kelvin klay itu baha bat kaya lang perlok. Henry u Kelvin u iye ya ka Romi bat ka Romi ru ka iye u Kelvin. Kine berangut klia playa ka jing iye jongki baro arangut klia monlang klem dadon mapenbor mano yaki. Ha kui kasingi u Kelvin bat ka Romi klia letkai bat ki syong na kabay kim don jing ting mar ki sanya iway. Endala day ka puarjan miet kine berangut kila wan pai bat u Kelvin u lejbu ya ka Romi syaying. Henry ha kata ka puar lawan usla pajur. Ka Romi kala ong u Kelvin ba unrung syua syaying namar baslap bat imeru idon haying te wat juting. U Kelvin ula rung syaying jong ka Romi. Ka Romi ka ong u Kelvin ba unsyong sipang bakan let kiling jain syua namar balajhi. Henry ha kata ka por lawan kensan ukpa jong ka Romi haying. Ukpa jong ka Romi ula kelia u Kelvin ba pidei mano. U Kelvin ula ong ngadai usamla jong ka Romi. U Kelvin ru ula kelilang pipat pidei mano. Ukpa ula jubab bangadai ukpa jong ka Romi. Ukpa jong ka Romi ula ong u Kelvin. Banga wan sene ban wan shaw ya ka Romi ban let celebrate ya ka birthday jong ka Romi sa Amerikan mar kala he klasan chatay. Te piru Kelvin sa wan la syai porsan baje haying jongi ban ya celebrate advance na kabanta ka birthday jong ka Romi malum mala. U Kelvin ula snutanat ukpa jong ka Romi Henry ukpa jong ka Romi pat uplan dakumway. Ha kasngi ka babut u Kelvin ula let haying jong ka Romi ula lap pa haying jong ka Romi lakhang da katala bahe bat u Kelvin ula keli ugat. Ugat ula yatu ya u Kelvin baka Romi ka kemi lembat ukpa na du mene por ar baje kilami bat ka flight kan let san baje. U Kelvin ula snusi namar ukpa jong ka ula tok ya u. U Kelvin ula let be wood da ka bike sa station aeroplane bat ula lap ya ka Romi ka kemi lembat ukpa jong ka. Ukpa jong ka Romi ula sngaw bitar u Kelvin namar ba ubut dong ya ka Romi. Ukpa jong ka Romi ula penbiit ya ka khun bat ka lok jong u da ka baong. Kilet sim tiket no bat ngandang ya keren mga ya u Kelvin. Ka Romi bat ka kemi klas ngok man shibun ba ukpa bat u Kelvin kila ya keren. Henry ukpa jong ka Romi ula keren ben ya u Kelvin da kumne kumtai bat ula ong. Kumno mem le ran mi ya it samla ba ka khun jong nga ka baruspa. Kat ba me la de medan tang artingka. Tang kapisa ban shna visa ban lech Amerika ru memdon. De man ay da ka ya ka khun jong nga. U Kelvin ula ong ya ukpa jong ka Romi. Hakmat ka jing it ngam salia la da nga hapan le kanu ka kamru. U Kelvin ula challenge ya ukpa jong ka Romi ba unyo shna ya ka visa na ka banta jong ka ban lech Amerika. Ka kemi ukpa lembat ka Romi kila lech Amerika. Ki parlok jong u Kelvin kila yok sngaw ya ka kubor jong u Kelvin ba ukpa jong ka Romi katno ukren banya u. Don uwe u parlok jong u Kelvin ula dino ya ka pat jong u. Kenang ba unyo ya rapisa ya u Kelvin ba unyo shna ya ka visa jong u. Ba unyo alit syaw ya ka Romi ban wan nyalam no syari India. U Kelvin ula lit shna ya ka visa Henry u syak reject namar ukpa jong ka Romi ula apkang ya ki nong penle visa.
Kelvin dan lat syu ban lek kumno ru namar ba udai ukun maduk. Kelvin kan mau baka baj bajot jong kadang don. Kelvin rai ba undino ka baj jong bat yok piang ka pisa ba phalet de ki parlok ban phachna ka visa. Ki parlok tu Kelvin kla yo ka visa bat Kelvin let sa Amerika. Ukpa jong karomi yo jing te ba Kelvin wan sa Amerika. Ukpa jong karomi bo da ki gat ki baklain ha khmat get. Kanang ba Kelvin yo ban nyakendu bat karomi. Henry Kelvin ulong ba shalak kiu hajing hangit kabade ka kamra thia jong karomi. Karomi kala kandet Kelvin ba wan poi ha Amerika. Enda Kelvin mod panrung ha kamra jong karomi. Kakmi jong karomi kala yo Kelvin Henry ka sngap namar kakmi ka tip ba Kelvin ye ka khun jong ki. Enda Kelvin mat karomi kala kren karomi kala ong Kelvin ba unyalam no ka. Kelvin ong aptang menta simit hi ngan sawan shaw ya pila sai. Kelvin mino na kamra jong karomi. Ha kata kasingihi kakmi jong karomi kala ong ya karomi. Kun nga namar ka jing iet nga wan bot ipa jong pi. Ngala ya karila jong ban wan sa no sa Amerika. De piro menta namar ka jing iet kilet bot yala uba iet salarila jong. Karomi katno ka kemen namar ka kemi ka ajing kersan ka bat kasuk ba karomi kan nyatho bat Kelvin. Ha ka step ka babot Kelvin mat karomi kila ya pet siying. Kelvin mat karomi kila poy ha sitang nanti. Ukpa jong karomi wan haying ba keli ka kemi. Basya karomi ngam yo bakan pitang ka jing hangit ro. Ka kemi kala ong. Kadon na kamera Henry ukpa utarai ba karomi kala pet ba Kelvin namar ukpa yok kubor ba Kelvin wan sa Amerika. Enda Kelvin mat karomi kila poy ha sitang nanti. Kam mensim jo Kelvin kam sya ba let don bor ya karomi klam da hun da suk ukpa. Kelvin lit bu biang ya karomi sya ying jongka. Kelvin wan paino sa India. But enda ukpa jong karomi wan haying. Uyo ba karomi ka don haying baka yam snosi namar Kelvin klam yalam ya ka sa India. Ukpa jong karomi snosin ya ka khun. Ukpa perkhat ba kum Kelvin te omdon ba ya ka khun jonga. Wat hadu sa Amerika ro wan na kabanta ka khun jonga. Ukpa jong karomi fun wood ban pak buk tiket ban let no sa India knang ba unyo penyatho no ya karomi ba Kelvin. Ukpa bat ka kemi jong karomi kila hun kila sok ya Kelvin ba unlong persa kurim jong ki bat kila penyatho dan burom ya ki baro arngod. Ada episode nat sengu like, share, subscribe ke channel. Pisngo tat kanega jingnya tukana sa komen.